Kane ka dei ka janmiet kaba khadduh jong ka jingïalap ka jong ngi, kaba ngi wan ha kane ka kynti kaba mynta. Ngi dei ka team kaba ngi leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban ïalap ïa U Trai jong ngi Jisu Khrist. Ba ka jingthmu ka jong ngi kam don da kawei pat, ka long beit tang ban ïalap ïa U Jisu Khrist. Dei ma u uba kyntu ïa ngi. Dei ma u uba ai ka jingsngewkhia ka dohnud ka jong ngi ban ïalap ïa ka kyrteng ka jong u. Ba kane ka dei ka phang pdeng jong ka jingleit ka jong ngi. Kiba bun tylli ki jaka, kiba bun tylli ki shnong ngi la leit ban ïalap ïa U Jisu Khrist. Ba man ka por kaba ngi ïeng ban ïalap, ngim klet ban buh ïa ka jingsuk ka jong U Trai Jisu. Ngim klet ban ïathuh ïa ka jingïeit ka jong u. Ngim klet ban ïathuh ïa ka jingbha ka jong U Blei. Ba kane ka janmiet sa shisien nga kwah ban ong ïa phi ka shnong Umbir, phi long ka shnong kaba la kyrkhu ka jong U Blei. Phi long ka shnong kaba ïeit ka jong U Blei. Bad U Blei u nang ïa kyrkhu ïa phi. Ai ba kane ka shnong kan nang shet ïa ka jingshai ka jong U Khrist Jisu. Ai ba kane ka shnong kan shet ïa ka jingshai jong ka jinglong jingman ka jong phi. La ka long ha ka jingim kaba man la ka sngi, la ka long ha ka roi ka par, la ka long lehse ha ka ïaid shakhmat, ha ki kamai ki kajih, ha ki jingtrei ki jingktah. Khamtam eh ba ka long ka shnong shisha kaba tyngshaiñ ïa ka burom ka jong U Khrist Jisu ha ka jingim ka jong phi kaba man la ka sngi. Kata ka dei ka jingduwai, kata ka dei ka jingkyrkhu ka jong ngi ïa phi kum ka shnong tylli baroh kawei. Sa shisien khublei shibun ïa u rangbah shnong uba ïeit u jong phi, u briew uba ïeit ïa U Blei, u briew uba sngewthuh ïa ka jingdonkam ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad haba ngi ïakren bad u shaphang kane ka bynta ban wan ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, kam shym la don kano kano ka jingkhang. Ngan ïathuh ïa phi, ki don ki jaka kiba ngi la leit ban phah shithi ki rangbah shnong. Ngi dei ka team kaba ngim kwah ban shu leit sha ki shnong ban shu ïeng la ka ïing ban ïalap la ka ïalap, em. Ngi dei ka team ba burom ïa ki rangbah shnong. Ngi dei ka team kaba burom ïa ki nongshong shnong. Te ka daw ba ngi leit sha kano kano ka shnong, ngi da pan jingbit ïa ki rangbah shnong. Wat ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, namar ngi sngewthuh ïa ka shnong kawei pa kawei ka shnong don nongpynïaid jong ka shnong. Namar kata ka daw ngi burom ïa u rangbah shnong, ngi burom ïa ki nongshong shnong. Bad kata ka daw ngi da wad jingtip kaba bit kaba biang. U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un don ryngkat bad phi sa shisien ha kane ka janmiet. Ngi wer sngewbha sa shisien ïa ki para kiba ïeit kiba don ha kane ka shnong, ïa ki hynmen kiba ïeit kiba don ha kane ka shnong. Ba ïa wer ïa phi sa shisien ban ai kylliang ïa ka por ka jong phi tang khyndiat sa shisien ha kane ka janmiet. Kynmaw ïa ka jingong ka jong u Amos. Wat la u Amos u la ïathuh lypa ha ki snem kiba mynshuwa, shuwa ba u Jisu un wan long briew shane sha sla pyrthei. U ong ba kan don ka sngi jong ka jingkyrduh. Ong ka jingkyrduh ïa u kpu lane ïa ka um. Hynrei ka jingkyrduh ka long ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar kata lada phi dang ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka janmiet, phi long kiba la kyrkhu ki jong u. Phi long kiba la kyrkhu ki jong u. La don ki parabangeit kiba la khlad noh nangne na sla pyrthei. Ki don kiba don hapdeng jong ki jingeh jong ka jingim, kiba kim lah ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ki kwah eh ban ïohsngew hynrei kim lah ban ïohsngew. Ki kwah eh ban ïohsngew hynrei kim lah ban ïohsngew. Na ka daw nga kwah ban ong ïa phi kiba ïeit ki jong U Blei ha kane ka janmiet, lada phi don ha kane ka lympung, lada phi don ha ki ïing ki sem ki jong phi, lada phi don ha ka lynti ka syngkien, lada phi ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei, phi long ki briew kiba la kyrkhu. Namar phi dang ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi kren ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Te ka daw nga kwah ban ong da kane ka kyntien, sa ïit hi ma phi lada phi leit sha ïing, la nga kren ne em ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei? La nga ïeng ne em ha ka nongrim jong ka ktien jong U Blei? Wat shu ngeit lut ïa kaei kaba kren ki nongkren. Namar teng teng ki pynbakla ïa ka jingshisha. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi lada phi leit nangne sha ïing, sa ïit ïa ki lynnong ki dkhot kaba ngan ïathuh ïa phi. Sa pynleit shibun ïa ma phi ha ka jingstad kaba U Blei u la ai ïa phi. La kane ka ktien ka jong U Blei ka dei ne em ka jingshisha kaba khot ïa nga bad ïa phi ha kane ka janmiet kaba mynta? Bad ka phang pdeng nga kwah ba ngin ïa pynleit shibun ka dei na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 11, kaba la kren da u Mathaios ha kane ka jingthoh. Mynba u kren ïa ki briew ha kine ki sngi kiba mynshuwa, u ong, namar ba kine ki briew kiba long ki Jiw ki la shah ïa ka ban pynkit ha ki jingkhia jong ka hukum. La pynkit ïa ki ha ki jingkhia jong kita ki aiñ, ki riti, ki dustur jong ki Jiw. Te ka daw u Jisu mynba u wan shane sha sla pyrthei u ong kine ki ktien, u ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Kata ka dei ka jingkhot ka jong u Jisu Khrist. Kata ka dei ka khubor ka jong u Jisu Khrist. Kata ka dei ka khubor kaba bha kaba u Jisu u wanrah ïa ka jingim ka jong ngi bad kumjuh ïa ka jingim ka jong nga jong phi haduh kine ki sngi kiba mynta. Bad ka mat pdeng kaba nga kwah ba ngin ïasyllok bad phi ha kane ka janmiet ka dei ka jingkhot ïeit ka jong u Trai Jisu. Ka jingkhot ïeit ka jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi kiba la mad ïa ka jingïeit ka jong u. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi kiba la shah khot ha u Jisu Khrist. Ba phi la ïohsngew lehse ïa ka jingkhot ka jong u ha ka por kaba phi dang thiah ha ka jingthiah. Ka jingmut na pdeng jong phi, ïoh lehse phi la ïasngew ïa ka jingkhot ka jong u mynba phi dang trei ha ki kam ki jong phi. Ka jingmut na pdeng jong phi, phi la ïasngew ïa ka jingkhot ka jong U Jisu, lehse mynba phi dang shong hapoh ka kali, lehse mynba phi dang ïaid ha lynti ha syngkien, lehse mynba phi dang don hapdeng ki kam ki kti ki jong phi, lehse mynba phi dang don hapoh ki college bad hapoh ki skul ki jong phi. Ngam tip kano na pdeng jong phi kiba la ïasngew ïa ka jingkhot ka sngewsih jong U Trai Jisu. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, pynkynmaw ïa phi ko kiba ïeit jong U Blei kane ka janmiet. Kwah pynkynmaw ïa phi ïa kane kawei ka long, U Trai u dang khot ïeit ïa nga bad ïa phi. U Trai u dang khot ïeit ïa nga bad ïa phi. Mynnin ngi pynleit jingmut ïa ka ktien jong U Blei kaba ong, U Trai wan wad ïa ngi. U Trai wan wad ïa ka jingim ka jong nga jong phi. Namar ba ngi long kiba kordor ha khmat jong u. Namar um kwah ba ngi ngin leit sha ka jingjop ding. Um kwah ba ngi ngin leit sha ka jingpynkordit. Namar ba u ïeit ïa nga bad ïa phi. Namar ba ngi long kiba kordor ha khmat jong u. Te namar kata ka daw u wan wad ïa nga bad ïa phi. Nga kwah ban khot ha kane ka janmiet kaba mynta sha ka jingkhot ka jong U Trai. Ka jingkhot ïeit ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ngi im ha ka pyrthei, ka jing advance, ka jingïaid shaphrang, ha kaba ngi khot ïa ka kine ki science and technology, lane ki bor jong ki social media, ki bor jong ki computer, ki bor jong ki mobile, ki bor jong ki jingdonkam ïa ki internet, kiwei kiwei ki bynta, kiba ngi khot ïa ki electronics. Haba ngi phai sha kane ka pyrthei, ngi im ha kum kane ka pyrthei. Bad namar kata ka daw, namar kata ka daw ka jingim ka jong nga bad ka jong phi, lada phi leit ha kano kano ka jaka ngi la ju don ïa ki secret code ki jong ngi. Secret code ki jong ngi. Ka mobile ka jong nga jong phi ngi ïa buh password, ki don ki secret code. Kaba kiwei kin ym lah ban lock, ban unlock, ban lock ïa ki mobile ki jong nga bad jong phi. Ki computer ki jong nga bad jong phi, ki don ki password, ki secret code kiba pher bapher, kiba kiwei kin ym lah ban lock, ban unlock ïa ka. Nangta ka ATM ka jong nga bad jong phi, ka don ka secret code. Ka EPIC ka jong nga bad jong phi, ka don ka secret code ka jong ka. Ki Aadhaar, nangta bad ki PAN card, baroh ki card kiba ngi pyndonkam, ki don ki secret code ki jong ka. Bad kine ki pynïapher ïa ki code kiba ngi pyndonkam iwei halor jong iwei pat. Ngi don ïa ki secret code ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ha kaba jingim kaba man la ka sngi kaba ngi im. Naduh ka por ngi dang leit skul, ha skul la ai ngi da ki number. Ha skul la ai ngi da ki roll number ban pynithuh ba ma nga ma phi ngi dei kine. Nga kwah ban ong shisha ïa kane kawei. Nga kwah ban ong ïa kane kawei. Mynba la kha ïa nga bad ïa phi shane sha sla pyrthei, la kha ïa nga bad ïa phi bad u secret code. Ngan sa wan shisha ïa kane ka bynta balei nga ong kumta. Mynba la kha ïa nga ïa phi shane sha sla pyrthei, la kha ïa nga ïa phi bad u number. La kha ïa nga bad ïa phi bad u secret code. Bad ha kawei ka sngi U Blei, ha kawei ka sngi U Blei un sa khot ïa u secret code jong nga bad jong phi. Ha kawei ka sngi U Blei un sa khot ïa u secret code jong nga bad jong phi. Ha kawei ka por la ong la don kawei ka longïing kaba ka kmie ka la don hapdeng ka jingshitom kaba jur. Ba ka jingshitom jong kane ka kmie ka la long kumba 25 tylli ki snem. Ha ka jingïaid lynti jong kane ka kmie ka la don kumba san bad hynriew ngut ki khun ki jong ka. Namar kata ka daw katba nang ïaid ki sngi, ka kmie ka jingshitom ka la nang jur, ka la nang jur. Ka jingshitom ka la nang ban ha ka met ka jong ka. Ka met ka la sdang ban ring sdot, ka met ka la sdang ban ring swai. Ka durkhmat ka jong ka ka la sdang ban ring bad ban isynei haba peit ïa ka. Ki khun, ha kata kawei ka sngi ka kmie ka la khot ïa ki khun baroh. Kong khun, wan ale sha kane ka jingthiah ka jong nga. Khun, wan baroh sha kane ka jingthiah ka jong nga. Ki la ïa wan baroh ha ka jingthiah jong ka kmie. Ki la ïa ker tawiar ïa ka jingthiah jong ka kmie. Bad ki la ïa peit ïa ka kmie ba ka don aïu ban ong ha kane ka kynti kaba kum kane. Ka kmie ka la phai sha la ka jong ki khun. Ka la pyni ïa ka dur kpoh samrkhie ka jong ka. Ka la pyni ïa ka dur kpoh samrkhie, ki khmat kpoh samrkhie hapdeng ka jingpang, hapdeng ka jingring sdot jong ka jingpang ha ka met ka jong ka. Ka la pyni ïa ka dur khmat kpoh samrkhie ka jong ka sha la ki jong ki khun. Hamar kata ka por, hamar kata ka por, la don ka jingring ïa kata ka phone ka jong ki kaba ki buh ha ïing, kane ka landline ka jong ki. La ring kata ka phone ha ka kamra jong ka kmie. Syndet syndet ha shuwa ïa kaba ki khun kin ïeng ban leit ban rah ïa kata ka phone lane ban kren ïa kata ka phone. Ka kmie ka ïeng joit na kaba thiah. Ka ïeng joit na kaba thiah. Ba ki khun ki la shu ang lyngngoh. Ba ka kmie kaba don hapdeng ka jingshitom bad ka jingpang ka la ïeng na kaba thiah. Ba ka la leit shim ïa kata ka phone call kaba la ring. Lane ba ka la don kata ka jingphone, ka la ïasngewthuh ïa ka jingring jong kata ka phone. Bad haba kane ka kmie ka la leit, ka la shim ïa kata ka phone. Bad haba ka la shim ïa kata ka phone, ka la pick up ïa kata ka phone, ba ka la kren ïa kata ka phone, ba ka la ong, "Hello, mano ba kren?" Hamar kata ka por, hamar kata ka por ka pynhap ïa ka telephone. Bad syndet syndet ka la khlad noh nangne na sla pyrthei. Ka la khlad noh nangne na sla pyrthei. Ka kmie ka la khlad noh nangne na sla pyrthei. Da ki dur kynpuh samke la ki jingkitkhun. Da kaba sngap ïa ka jingphone kaba phone ïa ka ha kata ka sngi kaba khatduh jong ka jingim ka jong ka. Uwei na pdeng ki khun ki jong ka ha kata ka por u la leit sha kata ka jaka ba la don kata ka phone. U la shim ïa kata ka phone. U la ïasngew, ki la ïasngew ïa ka jingring jong ka phone. Ki la ïasngew baroh ïa ka jingring jong ka phone. Haba u la shim ban sngap ïa kata ka telephone ban sngap ha ka shkor jong u, um shym la ïasngew mano mano ruh ba kren ha kata ka telephone. Um shym la ïasngew mano mano ruh ba la kren ha kata ka telephone. Hamar kata ka por ka kmie jong kata ka ïing ka ong kumne. Ka ong kumne ka kmie jong kata ka ïing. Ka kmie jong kata ka ïing ka ong kumne. Khun, i mei jong phi i la leit noh namar u number u jong i u la dei ban leit. U number phone jong i u la wan, u la khot i ban leit noh ha kane ka sngi kaba mynta. Ka phone call ka jong i ka la wan namar ba la khot i ban leit noh ha kane ka sngi kaba mynta. La khot ïa i mei jong phi khun ha kane ka sngi kaba mynta. Namar kata phim ïasngew mano ba kren ha ka telephone. Namar kane ka jingkhot ïa i mei jong phi ha kane ka sngi kaba mynta. Kane ka jingkhot ïa i mei jong phi ha kane ka sngi kaba mynta. Ngam tip ha kane ka janmiet kaba mynta kaba ngi don ha kane ka lympung, kiba ïasngew ïa nga na ki ïing ki sem na ki dukan ki jong phi, kiba ïaid ha lynti ha syngkien, nga kwah ban kylli ïa lade ha kane ka janmiet. Kan jia aïu lada kane ka miet ka dei ka last call kaba phi ïoh ban call? Kan jia aïu lada kane ka janmiet ka dei ka janmiet kaba kan don ka phone kaba khatduh kaban ring ïa nga bad ïa phi? Ba lashai ka step phim ïasngew shuh. Lashai ka step phim ïohi shuh ïa i khun jong phi. Lashai ka step phim ïohi shuh ïa i mei i pa jong phi. Kan jia aïu? Kan jia aïu ïa nga bad ïa phi lada kane ka janmiet kan dei ka jingkhot kaba khatduh, kan dei ka telephone kaba khatduh kaba phone ïa nga bad ïa phi? Kan jia aïu kiba ïeit jong U Blei? U Blei, U Blei jong nga bad jong phi, nga kren mynnin ha ka bynta kaba khatduh, u ong, um shym la wad ïa kiba kynsai tam jong ka pyrthei. Um shym la wad ïa kiba bha tam jong ka pyrthei. Um shym la wad ïa kiba stad tam jong ka pyrthei. Hynrei u wad ïa kiba rem bad kiba la jot. Kata ka dei ba u ong mynnin ka janmiet. Kata ka dei ka kyntien kaba khatduh kaba pynkut mynnin ka janmiet ha ka jingïasyllok na ka ktien ka jong U Blei. Ba nga kwah ban ong shuh shuh ha kane ka janmiet kaba mynta ïa phi baroh kiba sngap, kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Sngap ïa kane kawei bad shahshkor ïa kane kawei. Shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ban ong ha kane ka janmiet kaba mynta ba U Blei um shym la khot ïa ki angel kiba khuid. U Blei um shym la khot ïa ki angel kiba khuid. Hynrei U Blei u khot ïa u Isaiah uba pop. Hynrei U Blei u khot ïa u Samuel uba dang rit. Hynrei U Blei u khot, hynrei U Blei u khot ïa u Jonah uba saila uba tam sneng. Hynrei U Blei u khot ïa ki 10 ngut ki synran ki jong u ba bun na pdeng jong ki ki dei ki nongtong dohkha. Hynrei U Blei u khot ïa u Thomas uba artatien ïa u. U Blei um khot ïa ki angel kiba hok. U Blei um khot ïa ki angel kiba khlem jingbakla. U khot ïa nga bad ïa phi kiba don hapdeng jong ki jingduna. U khot ïa kiba pop. U khot ïa kiba rangli. U khot ïa kiba mad jingeh. U khot ïa kiba donkam ïa ka jingïarap ka jong u. U khot ïa ngi namar u sngewthuh ba ngi donkam ïa u. Namar u sngewthuh ba ngi donkam ïa u ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Phi tip balei ba U Blei u khot ïa u Thomas, haba nga la pyrkhat shaphang jong u Thomas? Balei ba U Jisu u jied ïa u Thomas? Ka daw ka long namar ba katkum ka history ba phi pule ïa ka history of Christianity lane ka history jong ka jingngeit Khristan ka jong ngi, la ïathuh ba u Thomas u dei uba wanrah ïa ka gospel ka jong U Khrist Jisu sha ri India. Thomas u dei uba wanrah ïa ka gospel ka jong U Khrist Jisu sha ri India. Bad u la ïap noh ha ki bynta kiba shaphang shatei jong ri India, mynba u la shah sum noh da u sum. Ha ka por ba u dang ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ha ka por ba u dang hikai shaphang jong U Jisu Khrist, kita ki briew kiba pyrshah ïa U Jisu Khrist ki la sum ïa u Thomas da u sum, ba u la ïap ha shen ha ka jingïalap ka jong u ïa ka ktien ka jong U Blei. Balei ba U Blei u jied ïa u Thomas? Balei ba U Jisu Khrist u khot ïa u Thomas ban long uwei na pdeng ki synran? Nga ngeit skhem U Jisu u ïohi ba ka ri India ka donkam ban tip ïa U Jisu Khrist. Jisu u ïohi ba ka ri Meghalaya ka donkam ban tip ïa U Khrist Jisu. Jisu u ïohi ba ka shnong hapoh Mawleng ka donkam ban tip ïa U Jisu Khrist. Jisu u ïohi ba ka shnong hapoh Umbir ka donkam ïa U Jisu. Te ka daw u khot ïa u Thomas ban wan sha kane ka ri India na ka bynta ba ngin ïoh ban tip ïa U Jisu Khrist. Juh U Blei um la khot ïa u Thomas. Juh U Blei um la khot ïa u Samuel mynba u dang rit ha ka jingthiah. Samuel u la ïasngew ïa ka jingkhot ka jong U Blei ha ka por sha miet. U la ong, "Ko Samuel, Samuel." Samuel u la khie, u la ong, "Nga hangne ko Trai, to kren ïa nga. Nga hangne ko Trai, to kren ïa nga." Samuel u ïasnoh ïa ka jingkhot ka jong U Trai. U ong, nga hangne ko Trai, to kren ïa nga. Isaïah u ïasnoh ïa ka jingkhot ka jong U Trai kaba ong, mano kein ban leit na ka bynta jong ngi? Mano ban leit na ka bynta jong ngi? U Isaïah u ong, nga hangne ko Trai, to phah ïa nga. Lada ym don samla shynrang kiba shynrem ban leit na ka bynta ka jong U Trai. Lada ym don samla kynthei ban leit na ka bynta ka jong U Trai. Lada ym don ki rangbah kiba 80 snem ban leit na ka bynta ka jong U Trai. Lada ym don ki longkmie kiba 50 snem ban leit na ka bynta ka jong U Trai. Isaïah u ong, nga hangne ko Trai, nga hangne ko Trai, to phah ïa nga. Nga la ïasnoh ïa ka jingkhot jong me ko Trai. Nga la sngewthuh ïa ka sur ka jong me. Namar kata to phah ïa nga Trai, nga hangne nga don. Phah ïa nga Trai, nga hangne nga don ha khmat jong me. Kiba ïeit ki jong U Blei. Katno ngut na pdeng jong phi phi ïasnoh ïa ka jingkhot ka jong U Blei kane ka janmiet kaba mynta? Katno ngut na pdeng jong ngi phi ïasnoh ïa ka sur ka jong u kaba khot ïa phi ha kane ka janmiet kaba mynta? Bad ka jingkylli ka long, hato phin leh kumno lada phi ïasnoh ïa kane ka jingkhot ka jong U Trai? Une u juh U Trai uba khot ïa u Samuel. Une u juh U Trai uba khot ïa u Isaïah. Une u juh U Trai uba khot ïa nga bad phi kane ka janmiet nyngkong sha ka jingkylla kaba mut. U juh U Trai uba khot ïa nga bad phi sha ka jingkylla kaba mut. Ka bynta pdeng kaba nyngkong ha ka jingkhot ka jong U Trai ka dei, nga kwah ban ïa pynshai jingmut lane ban ïa pynleit jingmut bad nga phi kane ka janmiet ka long, U Trai u khot ïa nga bad phi sha ka jingkylla kaba mut. U Trai u khot ïa ngi sha ka jingkylla kaba mut. And the Lord is calling us to his repentance, to repent from our sins. Ban kylla kaba mut na ki pop ki jong nga bad ki jong phi. Ban phai noh sha U Trai. Namar ka Baibl ka ong, "For all have sinned and come short of the glory of God." Baroh ki la leh pop bad ki la duh lynti ïa ka burom ka jong U Blei. Baroh ki la leh pop. Ma nga ma phi ruh kumjuh ngi la leh pop. Ngi la leh pop. Bad ka jingleh pop ka jong nga jong phi ha ka ktien, ha ka kam, ha ka jingmut, ha ka jingpyrkhat. Ka jingleh pop ka jong ngi, kaba ngi la leh pop da ka jingsngewthuh, da ka jingbym sngewthuh ruh kumjuh. Hynrei ngi ong ïa phi, baroh ki la leh pop, ki la duh lynti ïa ka burom ka jong U Blei. Namar kata ka jingkhot ha kane ka janmiet kaba mynta ka long ba lada phi sngewthuh ïa lade ba phi long u nongpop, ba phi long ka nongpop. Lada phi sngewthuh ïa lade ba phi long u nongpop, ba phi long ka nongpop. Kynmaw, ka jingkhot ha kane ka janmiet kaba nyngkong ka long, U Trai u khot ïa nga bad phi sha ka jingkylla kaba mut. U Trai u khot ïa nga bad phi sha ka jingkylla kaba mut. Ka pher ha kano ka jaka kaba phi don. Lada phi ïasnoh tang ïa kane ka ktien, U Trai u khot ïa phi sha ka jingkylla kaba mut. Lada phi la leh pop ha ka jingim ka jong phi, lada phi la pynsngewsih ïa U Trai, lada phi la pynsngewsih ïa ka kyrteng ka jong u, U Trai u khot ïa phi sha ka jingkylla kaba mut. Ba lada phim kylla kaba mut, ka jingkordit ka ap ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Lada phim phai sha U Trai, ka jingkordit ka ap ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Kane ka janmiet U Trai u khot ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi sha ka jingkylla kaba mut. Ban phai noh na ki pop ki jong ngi. U ong, nga khmih, nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied. Ba uta uba ïasnoh ïa ka jingtied ka jong nga, bad uba plie, ngan wan rung bad ngan ïa khawai miet lem bad u. Hynrei uta uba plie ïa ka jingkhang, un duh noh ban ïa khawai miet lem bad U Trai. Un duh noh ban ïa khawai miet lem bad U Trai. U Trai u dang khot sha ka jingkylla kaba mut ha kane ka janmiet kaba mynta. U Noah, mynba U Blei u la khot ïa u, u la leit ban ïalap sha ki briew baroh ha ki sngi ki jong u, ban khot ïa ki ban wan phai sha U Trai. Haba ngi pule kitab Genesis ngi ïohi. Ngi ïohi ka kitab Genesis. Haba ka kitab Genesis ka ïathuh shai ha ka lynnong kaba 6 ba ka pyrthei ka jong Noah ka dei ka pyrthei kaba la put plak ha ka pop bad ka jingsniew. Ka la put plak ha ka jingleh bymman. Bad ka la pynsngewsih ïa U Blei da ka jingim ka jong ki briew. Te kata U Blei u khot ïa u Noah. U Blei u khot ïa u Noah. Noah u leit bad u kren sha ki briew ka jong u ba kin wan phai sha U Trai. Hynrei ki briew, hynrei ki briew ki pyneh ïa ka dohnud. Hynrei ki briew ki leh bym sngewthuh. Hynrei ki briew ki rkhie beiñ, nga ïohi ki don kiba rkhie beiñ ïa ngi ba ïalap ïa ka ktien jong U Blei. Hynrei ïa phi ngam sa leh ban ïalap ïa ka ktien jong U Blei ba ki rkhie beiñ. Nga kmen ba phi rkhie beiñ ba ngi ïalap ïa ka ktien jong U Blei. Namar balei? Kawei ka sngi phin sa sngewthuh ba pleng ka jingïalap kane ka janmiet kam dei ka jingïalap ba ngi ïalap ïa ka election 2023. Ngi khlem ïalap ïa ki candidate ki jong ngi ha u snem 2023. Hynrei ngi ïalap ïa u Jisu Khrist, the greatest candidate, uba khraw tam eh na uta baroh, uba nga jied ha ka jingim ka jong nga. Uba nga jied ha ka jingim ka jong nga. Phi lah ban rkhie beiñ ïa ngi kane ka janmiet. Hynrei kawei ka sngi nga ong ïa phi, sngap ïa kane ka ktien ka jong nga kane ka janmiet. Ha kawei ka sngi Phin sa jaw ummat ma nga ma ngi kiba pdiang ïa u Jisu Khrist, ngin sa ïaleh kmen bad u Jisu Khrist ha kata ka jaka. Ngin ïaleh kmen bad u ha kata ka jaka. Namar ba U Trai u la pynkhreh ïa kita kiba ïeit ki jong u. Noah u la ïai ïalap, u la ïai ïalap. U la ïai ïalap ïa kita ki sngi ki jong u. Ki ïai pyneh, ïai pyneh ka dohnud ki jong ki. Kim sngap ïa ka jingïalap ka jong u. Kim sngap ïa ka jingkhot ka jong u. Noah u ïai ïalap ïa ka ktien, u ïai ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei. U ïai khot ïa ki sha U Trai Jisu. U ïai khot ïa ki sha U Blei ba im. Katba u nang ïalap, kata ki nang ïakyntait. Katba u nang kren, kata ki nang pyneh ïa ka dohnud. Kata ki nang pyneh ïa ka dohnud ka jong ki. Hynrei ngin ong kane ka janmiet kaba mynta, ko kiba ïeit jong U Blei, kiba ïasngew ïa ka ktien ka jong U Blei kane ka janmiet, kylla kaba mut lym kumta ka jingjot kan ap ïa phi. Kylla kaba mut lym kumta phin duh ïa ka jingsuk kaba U Blei u la kular. Kylla kaba mut lym kumta ka ding kaba bym ju lip bad ki ksaiñ ki bym ju duh la pynap ïa kita kiba ïaid ïa ka lynti ba ka pyrthei. Ïa kita kiba phai sha U Blei. Ïa kita kiba pyneh ïa ka dohnud. Kynmaw ba ka jingkordit ka ap ïa ka jingim ka jong ki. U Trai, U Trai u mon ban pynthymmai ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Lada phi phai sha U Trai bad kylla ka mut, U Trai u mon ban pynthymmai ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Phi tip, nga kwah ban ïathuh ïa phi ba kawei kaba nga kmen bha, kawei kaba nga ïeit bha shaphang U Trai Jisu ka dei kane. U Trai Jisu jong nga bad jong phi dei. U Trai Jisu jong nga bad jong phi dei. Um dei uba repair, uba repair ki mechanic ïa ka kali ka jong nga bad jong phi kaba la duh. Lada phi don ka kali, phi don ka scooty, phi don ka bike ka jong phi, lane ka cycle ka jong phi, ba lada kane ka duh, leit lah sha u mechanic. Leit lah sha u mechanic. U mechanic un shim ïa ki spare part ki jong ki bad un repair ïa kaba la duh ka kali ka jong phi. Bad phi tip ne em ba ka kali kaba la repair, sa tang katto katne sngi kan hap ban repair biang. Phi tip ne em ba ka kali kaba repair, sa tang katto katne bnai hap ban repair biang ïa ka. Namar ba ka dei kaba la shu repair. Ka dei kaba la shu repair. Kaba sngewtynnat hangne ka janmiet kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi ka long, U Jisu jong nga, U Jisu jong ngi ba ngi ngeit, um shym repair ïa kita kiba kylla ka mut. Hynrei u thaw thymmai ïa ki. He made them new. He made them new. U pynlong thymmai ïa ki. U thaw thymmai ïa ki. Ba ki lah ban long ki jingthaw kiba thymmai ki jong u. Ba ki lah ban long ki jingthaw kiba thymmai ki jong u. Namar kata kane ka janmiet, lada phi don hapdeng ka jingleh ïa kiei kiei kiba pynsngewsih ïa U Blei, kylla kaba mut noh, aiti thymmai noh ïa la ka jong ka jingim ka jong phi sha U Blei. Ka jingkhot kaba ar kane ka janmiet kaba nga kwah ban khot na ka ktien ka jong U Blei ka long, wan sha ka jingpynlait luid ka jong U Blei. Jisu u ong, U Mynsiem jong U Blei u la don ha nga, u la pynsleh ïa nga ba ngan ïalap ïa kata ka jingpynlait luid sha kita kiba la shah set byndi. Don bun kiba la shah set byndi ha kine ki sngi kiba mynta. Ka jingshah set byndi kam dei tang hapoh ïing patok, lane hapoh ka ïing, ha ka ïing byndi, lane hapoh patok ba shah set byndi. Ka jingshah set byndi kine ki sngi kiba mynta, sngap ngan ong ïa phi. Don bun kiba shah set byndi kine ki sngi kiba mynta. Don bun kiba shah teh shah kum ha ki kynthri ha kine ki sngi mynta. Ka jingshah teh shah kum ha ki jingmlien kiba sniew. Ka jingshah teh shah kum ha ki kam sniew. Ka jingshah teh shah kum ha ki jingbam bad ki jingdih kiba pynsniew, kiba pynmynsaw ïa ka met ka jong ngi. Nangta ba dei ki jingleh ïa ki kam kiba sniew, ki jingpyrkhat, ki jingmut kiba sniew. Ngi shah teh, ngi shah kum. Ngi long koidi ha kine ki jingleh kiba sniew. Bad kine ki jingleh kiba sniew kim lah ban ïalam ïa nga bad phi ban ïoh ïa ka jingsuk ka jong U Blei. Te ka daw ka jingkhot ha kane ka janmiet, Trai Jisu u ong, nga wan ban wanrah ïa ka bor ka jinglaitluid ïa kita kiba la shah set byndi. Nga wanrah ïa ka jinglaitluid, nga wanrah ka khubor jong ka jinglaitluid ïa kita kiba la shah set byndi ha ka pop, kiba la shah set byndi ha ka bor jong Soitan, kiba la shah teh shah kum ha ki kynthri, ha ki kynthri nar, ki kynthri ki jong Soitan, kiba ki sngew ba kim lah shuh ban pynthut ïa kine ki kynthri. Trai u ong, nga wanrah ïa ka khubor jong ka jinglaitluid ïa ka jingim ka jong ki. Ngam tip katno ngut napdeng jong ngi kiba don ha kane ka janmiet, kiba don napdeng ka lynti ka syngkien, kiba dang lah ban ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ba phi dang shah teh shah kum ha ki kynthri jong ki kam basniew. Ba phi dang shah teh shah kum hapdeng ki jingmut jingpyrkhat kiba sniew. Ba phi shah teh shah kum ha ki kam bad ki jingleh kiba sniew, kiba pynsngewbha ïa U Blei, kiba pynsngewbha ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Ngam tip katno ngut napdeng jong nga jong phi kiba shah teh shah kum ha kane ka janmiet kaba mynta. Hynrei nga kwah ban khot ka long, wan Sha U Trai Jisu ka don ka jingpyllaitluid. Ngam lah ban pyllaitluid ïa ka jingteh jingkhum jong ka pop. Ngam dei u nongmap pop, ngam lah ban map ïa ki pop. Kaba nga lah ban leh ka long ban ïathuh ïa phi ba U Jisu u lah ban map ïa ki pop ki jong nga ki jong phi. Nga kwah ban ïathuh ba kaba lah ban ïathuh ka long Jisu u lah ban map ïa ki pop ki jong nga ki jong phi. Kine ki sngi, bun sien ki jingong jong kine ki briew stad kiba don ha kine ki sngi mynta ki ong, oh, ki samla ki ngop ha ki jingsniew. Ngan ong ïa phi eh, wat ki rangbah ki longkmie ngi ngop ha ki jingsniew kiba bun. Ngi ngop ha ki jingsniew kiba bun. Ta ka daw kine ki janmiet ka long to phai noh sha U Trai Jisu. Shah ïoh ban bthah ïa ki kynjri jong ki jingmlien kiba sniew, ki kam kiba sniew, ki jingmut jingpyrkhat kiba sniew. Namar ba kita kim ïalam ïa nga bad phi ban ïoh ïa ka jingsuk jong U Trai Jisu. Kwah shuh shuh ban ong ïa phi ha kane ka janmiet kaba mynta ka long, bun na pdeng jong ngi ngi la shah teh mraw ha ka pop. Bun na pdeng jong ngi ngi la shah teh mraw ha ka pop. Phi tip ne em kane kawei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi. U virus, u virus uba long deadly, kam dei ka S, lane kaba ngi khot ïa ka ka SARS, lane SARS virus. Virus uba long dangerous ha kine ki sngi mynta kam dei ka COVID-19. Hynrei ka dangerous virus ha kine ki sngi mynta ka dei ka virus jong ka pop. Phi ba don hapoh kali phi ïohsngew. Tip ïa kane kawei ba ka pop kaba phi leh ka dei virus kaba khraw tam, kaba lah ban bam pong ïa nga bad phi. Kiba don na lynti syngkien, lada phi leh ïa ka pop, kynmaw ba ka pop ka long kum u virus uba bam duh ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Wat pynduh ïa nga bad phi ban shong bad U Trai Jisu ha ka jingsuk. Isaïah u ong ha ka lynnong kaba 59, ka pop ka jong phi ka la pynïakhlad noh ïa phi na U Blei. Ka pop jong phi ka la pynjngai noh ïa phi na U Blei. Ka pop jong phi ka la pynjngai noh ïa phi na U Blei. Ko ki baieit ki jong U Blei, kane ka janmiet ngan kwah ban ïathuh tang ïa ka jinglong dangerous jong kane ka pop. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ka don ka jingpynkhiah ïa ka pop. Ka don ka jingpynkhiah ïa ka pop. Ba kata ka dei ha ka kyrteng ka jong U Trai jong nga bad jong phi, U Jisu Khrist. Ka jingkhot kaba lai kane ka janmiet kaba mynta kaba kwah ban khot na ka ktien ka jong U Blei ka dei ka jingkhot sha ka jingjahthait jai ka jong U Trai Jisu. Ka jingkhot sha ka jingjahthait jai ka jong U Trai Jisu. U khot ïa nga bad phi sha ka jingkylla kaba mut. U khot ïa nga bad phi ban pyllaitluid na ki kynjri jong ka pop, na ki kynjri jong ka jingleh ïa ki kam kiba sniew, na ki kynjri jong ka jingmlien ïa ka jingkyrni ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. U khot ïa nga bad phi ha kane ka por sha ka jingjahthait ka jong u. Ta ka daw Jisu u ong, to wan ha nga, phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa ki. Te ngan pynjem ïa ki jingthait, ïa ki jingkit kaba phi thait phi jrem ha ka jingim ka jong phi. Lada phi la kit ïa ka pop, phi la sngewthait, phi la sngewswai, phim lah shuh ban lait na kine ki kynjri jong ka pop. Phi sngew ym don bor shuh. Wan sha U Jisu, nai ka jingjahthait. Bret ïa ki ha ki kjat jong U Jisu. Ym don pop, ym don jingsniew ba U Jisu um lah ban map. Wat ju ong, oh, ka pop jong nga ka la khraw palat, Jisu um lah ban map. Ngan ong ïa phi, kam don ka pop kaba rit ne kaba khraw kaba U Jisu um lah ban map ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Ym don kaba U Jisu um lah ban map. Ta ka daw kane ka janmiet nga khot ïa phi sha ka jingjahthait ka jong U Trai, uba kular ban ai ïa ka jingjahthait ka jong u. Lei phi hap ban tip ïa kane kawei, ym don shortcut ban poi sha kane ka jingkular jong ka jingjahthait ka jong U Blei. Ym don shortcut, don tang kawei ka lynti, tang kawei ka lynti sha ka jingjahthait ka jong u. Ba kata u dei Jisu Khrist. U ong ïalade ha u Ïoannis ka lynnong ba 14, ka dkhot 6, u ong, nga uba long ka lynti, nga uba long ka jingshisha, bad nga uba long ka jingim de. Ym don uba wan sha U Kpa hynrei tang da nga. Ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 3 u ong, ha ka ïing U Kpa jong nga don bun ki pulit shongneh. Lada kumta nga ong ïa phi ba ngan leit noh ban pynkhreh ka jaka ïa phi. Bad ynda nga la pynkhreh ka jaka ïa phi, ngan wan pat sha phi, ba ngan shimti ïa phi ha lade hi, ba ha kaba nga long ma nga, phi ruh phi lah ban long. Oh, ka jingjahthait ka jong U Trai, tyrwa ïa phi kane ka janmiet. Samla kiba don ha kane ka janmiet kaba mynta, samla kiba ïaid ha lynti, samla kiba shong ha ka kali, samla kiba shong hapoh ki dukan, rangbah phi kiba shong ha ki dukan, rangbah phi kiba don hapoh ki kali, longkmie phi kiba don ha ka kali, phi kiba don hapoh ki dukan, sngap ïa kane kawei, ym don ka jingjahthait kaba kham khraw lait na ka jingjahthait ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Oh, ngi ïa wad ïa ka jingjahthait ha kane ka pyrthei. Oh, ngi ïa wad ïa ka jingjahthait ha kane ka pyrthei. Ngi ïa beh, ngi ïa pynlut ïa ka spah ka phew ban ïoh jingjahthait. Ynda haba la ïoh kali ngi da pyrkhat ba kan thait, kan jahthait bha ka met. Hynrei ngi phi ynda la ïoh ka kali, kali ki briew kiba don kali baroh. kam dei kaba suk ban don kali. Ban maintain ïa ka kali kam dei kaba suk. Ynda ba la don spah, ki ong la suk ba don spah. Ynda phi kylli ïa baroh ki briew kiba don spah, suk seh ka jingim ka jong phi. Jahthait seh ka jingim ba don ka spah. Nga ong ïa phi ka spah ka phew. Ka jingdon jingim jong nga jong phi kam ai ka jingjahthait. Lehse jingjahthait ba shipor phi lah ban ïoh ha kane ka sla pyrthei. Hynrei ka jingjahthait kaba neh junom ka don tang ha U Trai Jisu. Uba kular u ong ngan ai ïa phi ïa ka jingjahthait jai. Ka jingjahthait kaba bymjukut ba pynkhreh ïa ka jingim ka jong nga jong phi. Ki ïeit ki jong U Blei, kane ka janmiet kaba mynta, lada phi kwah ïa kane ka jingjahthait ka jong U Trai Jisu, tang kawei ka lynti. Ba u dei U Jisu Khrist. Tang u long kata ka jingjahthait. Tang u lah ban ai ïa kata ka jingjahthait. Bad ka mat pdeng kaba khadduh, ka jingkhot kaba khadduh kane ka janmiet ka jong U Trai Jisu. U khot ïa nga bad ïa phi sha ka jingsuk ka jong u. U khot ïa nga bad ïa phi sha ka jingsuk ka jong u. Ha ka ktien ka jong U Blei, Ïoannis 14:27 u ong ïa kine ki ktien. U ong ïa kine ki ktien, ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ïa phi. Ym kumba ka pyrthei ka ai. Nga ai ma nga ïa phi. Nga ai ma nga ïa ka jingsuk. Nga ai ma nga ïa ka jingsuk. Nga ju kynmaw i mei i ong kumne. Ngan ïathuh ïa phi. Nga dei u briew uba la duh noh i pa mynba nga dang rit. Tang kumba 2 snem ïa. Ngam lah ban ithuh i pa. Ngam tip i la, ngam tip i long kumno. Hynrei tang kawei kaba nga don ka jingangnud ka long, ynda haba nga leit ha kawei ka sngi nangne na pyrthei, uwei u briew ba nga kwah ban ïakynduh nyngkong eh ynda nga leit nangne na pyrthei ka dei i pa jong nga. I pa jong nga ba nga kwah ban ïakynduh nyngkong eh. Nangta ba dei nga kwah ban ïakynduh sa uwei u briew ha ka jingim ka jong nga ynda nga leit nangne na pyrthei, ba uta u dei U Jisu Khrist, u nongpynim u jong nga. I mei ju ong kumne, nga ju pyrkhat, nga ju pyrkhat ba ynda la heh ki khun te la suk bha. I mei i ong ïa nga ïa kine ki ktien, nga ju pyrkhat ynda la heh ki khun te la suk bha. Phi ruh ki kmie ki kpa phi ju ong kumta. Hynrei kat nang heh ki khun kata nang bun jingjynjar. Kat nang heh ki khun kata nang bun ka tension. Kat nang heh ki khun kata nang bun ka jingkordit. Kat nang heh ki khun kata nang bun ki jingpyrkhat. Bad bun ki kmie ki kpa ki kiew BP, ki kiew shini namar ba la heh ki khun. Haba dang rit mynshuwa ki ong, nga lano ki khun kin heh noh. Ynda la heh ki khun mynta ki ong kumno, i mei i ong ïa nga, suk mynba me dang ïarit. Suk mynba me dang ïarit. Lada me leh da kaiñ nga shu dieng. Suk mynba me dang ïarit. Ba lada me leh, lada me wan miet sha ïing, ngan tang shu kren da ka ktien me la ïa wan dang shai. Suk ba me dang ïarit. Suk ha ka por me dang ïarit. Ba nga dang lah ban pynbeit ïa me seh. Ynda me la ïa heh, ynda me la ïa heh ki khun, me ïaid ha la ka jong ka lynti. Uto uba wan 8 baje, u wan 8 baje. Uba wan 10 baje, dang wan ïeng 10 baje. Uba poi 11 baje, u don ba poi 11 baje. Don ba poi, don ba ka last step ruh. Ba don ba poi ynda la 6 baje mynstep u shu ïeng. Kmie ki kpa ki ong don jingsuk ha ka pyrthei ba ngi ïeng. Ka dei ka jingshisha. Ka dei ka jingshisha, ngim lah ban len. Ngim lah ban len ïa kata ka jingsuk ha pyrthei. Ngim lah ban shem. Ngim lah ban shem ko kiba ïeit ki jong U Blei. Ngi wad ïa ka jingsuk. Ngi shang sharum shaneng ban wad ïa ka jingsuk. Hynrei ka jingsuk ka phet jngai. Ka jingsuk ka nang ïaid jngai. Ka jingsuk ka rieh, ngam lah ban tip. Sha ki krem la met, sha ki krem la tang. Ka jingsuk ka rieh sha ki krem, sha ki krem ki krok, ngim lah ban wad ïa ka pyrthei. Ta ka daw U Jisu u wan u ong, lada phi kwah ïa ka jingsuk kaba shisha, ka jingsuk kaba shisha ka don bad U Jisu Khrist. U long ka jingsuk. U long ma u ka jingsuk. Bad ha u ka don ka jingsuk kaba shisha, lada phi kwah ban ïoh ïa ka jingsuk kaba shisha, ka dei ïa nga bad phi ban wan sha U Jisu Khrist. Nga kwah ban ai ïa phi da kawei ka nuksa na ka ktien ka jong U Blei. Mynba U Jisu bad ki synran ki don ha ka lieng. Ki la don ha ka lieng. Ka don ka jingkhih phalok kaba khraw jong ka duriaw. Bad ba khih phalok kata ka duriaw kaba khraw, ka lieng ka la jan kyllon. Ka lieng ka la jan ngam hapoh jong kata ka duriaw. O, ki synran ki la ïa sheptieng. Ki synran ki la ïa khuslai. Ki synran ki la ïa bun ki jingmut pyrkhat. Ki synran ki la sdang ban duh jingkyrmen ha kata ka por. Ki synran ki la ïa khuslai haduh katta katta. Namar ba ka lieng ka la jan ngam noh. Namar ka jingkhih phalok jong ka duriaw. Namar ka jingbeh kyrthet jong ka eriong. Ki synran ki la sdang ban duh jingkyrmen. Ki synran ki la sdang ban duh bor noh ha kata ka por. Hynrei ainguh ïa U Blei. Namar ba U Jisu u don ha ka lieng. Ainguh ïa U Blei. Namar ba U Jisu u don ha ka lieng. Ki la leit wad ïa U Jisu. Ki la leit wad ïa U Jisu. Bad ki shem ïa U Jisu, ki ong ïa U Jisu, Kynrad, Kynrad, pyrkhat lane ngi. Kynrad, kane ka lieng ka la jan khlem. Kynrad, kane ka lieng ka la jan ban dap um. Kynrad, kane ka lieng ka la sdang ban ngam noh. Kynrad, mem sngewsynei ïa ngi. Jisu u ïeng na kaba thiah. U ïeng na kaba thiah U Jisu. U ïohthiah lyngngai ïa pdeng jong ka eriong. U ïohthiah lyngngai ïa pdeng jong ka jingïathyllung. La thiah lyngngai ïa pdeng ba ka lieh ka la jan ngam. Jisu u ïeng na ka jingïathiah. Bad u ong ïa ka eriong, ko eriong, long jai jai. Ko eriong, long jai jai. Ka eriong ka long jai jai. Ki jingïat phyllung ki neh hajuh, ki long jai jai ki jingïat phyllung. Namar ba U Trai u ong long jai jai. Long jai jai. Long jai jai, ong U Trai ïa ka eriong. Ka don ka jinglong jai jai ïa ka eriong. U ïohthiah lyngngai hapdeng ka eriong. U ïohthiah lyngngai hapdeng jong kata ka, hapdeng jong ka jingïat phyllung kaba khraw. U Trai Jisu u ïohthiah lyngngai. Ka jingïat phyllung ka long pynban kum ka syngkhlieh ïa U Trai Jisu. Ka jingïat phyllung ka long pynban kum ka syngkhlieh. Ka jingïat phyllung ka long pynban kum ka cushion ïa U Trai Jisu. Namar balei? Katba nang khih ka jingïat phyllung, katba nang beh ka them eriong, u ïohthiah lyngngai. U ïohthiah lyngngai. Phi tip balei? Namar ba ka jingïat phyllung bad ka eriong ka dei kaba la thaw da ka kti ka jong U Trai uba thiah ha ka lieng. U thiah suk lyngngai ha ka lieng. U thiah lyngngai ha ka lieng. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka janmiet kaba mynta, ko kiba ïeit jong U Blei. Lada phi don bad U Jisu Khrist, lada phi don ïa U Jisu Khrist, bad U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi, ki jingïat phyllung jong ka duriaw, ki jingeh, ki jingïat phyllung jong ki jingeh, ki jingïat phyllung jong ki jingpang ki jingshitom, ki jingïat phyllung jong ki jingim, ki jinglanot kaba phi mad ha ka jingim jong phi, kin long pynban tang kum ki paralok ha ka lynti ïaid hangne ha sla pyrthei kaba tang shipor. Mano te ba mad jingeh ha pyrthei? Mano te ba mad ki jingtynjuh ha ka jingim ha pyrthei? Nga ju ong ïa ki para kiba ïa shakri lang ha ka balang kaba nga don ba nga shai. Nga ong ïa ki para bangeit kumne. Nga ong lada phi kwah ban lait noh na ki jingeh ha pyrthei, ïa ïap noh. Tang kata kawei ban lait jingeh na sla pyrthei. Namar lada phim pat ïap phin ym pat lait jingeh ha sla pyrthei. La u dei u khyllung, u khynnah, u rangbah, u samla, u tymmen, katba nang im ha pyrthei phi hok ban mad jingeh. Tang kawei ka lad ban lait jingeh, ïap noh. Hynrei ka jingïap pat ka don ha ka kti ka jong U Blei. Namar ba u number jong ka jingim ka jong nga bad jong phi, u secret code jong ka jingim jong nga bad jong phi, ym don ba tip ïa u, dei tang U Blei jong nga bad jong phi. Dei tang U Blei jong nga bad jong phi. Namar kata katba phi dang im hangne ha sla pyrthei, kynmaw, kine ki jingeh, ki jingtynjuh jong ka jingim, da hai ba phi don ba nga phi ba ngi don ha U Khrist Jisu, ai ba kine kin long tang kum ka cushion, kin long tang kum ki syngkien, lane ka syngkien khlieh ka jong nga bad jong phi, kaba ngi pyndonkam haba ngi thiah mynmiet hapdeng ki jingeh, ki long pynban ki paralok jong ka jingim ka jong nga bad jong phi. Lada phi don ha ka lieng bad U Jisu, lada phi don ha ka lieng bad U Jisu ne, lada phi don ha ka lieng bad U Jisu, phin ym khuslai. Ka jingkylli ka long, ha ka jingim ka jong phi U Jisu u don ne em? Ha ka lieng jong ka jingim ka jong nga bad jong phi U Jisu u don ne em? Ha kane ka janmiet, kata ka dei ka jingkylli ba phi hap ban kylli kane ka janmiet mynta. Kam pher ba la phim shem jingsuk ha pyrthei. Kam pher ba la ka jingsuk ka rieh noh ha kane ka pyrthei kaba ngi don. U Jisu u long U Trai jong ka jingsuk. U long u thymmei jong ka jingsuk. U long kata ka jingsuk ba ka jingsuk la ai ïa nga bad phi. Ïa ka jingsuk ka jong nga ïa phi ïa U Jisu. Ym kumba ka pyrthei ka ai. Nga ai ma nga ïa phi. Phi samla, phi kwah jingsuk, phin ym ïoh na kane ka pyrthei. Phi kwah jingsuk, phin ym ïoh na ka internet. Go and search in the internet. Leit wad na ka internet ka jong phi. Scroll down hapoh Google ka jong phi. Wad hapoh YouTube jong phi. Phin ym shem ïa ka jingsuk. Ka internet ka jong nga jong phi kan ym lah ban ai ïa ka jingsuk. I mei i pa ïa ka jingsuk kaba shipor ïa nga bad phi. Hynrei ka jingeh jong ka jingim kin ym lah ban kit lut ha ka met ka jong ki. Ka jingsuk kaba shisha ka dei tang bad U Jisu Khrist. Bad kane ka jingsuk, ïa kane ka jingsuk la pynkhreh ïa nga bad phi kiba ïeit ki jong u. Ba ngin ïashong lem bad u ha ka ïing ka burom, ka ïing jong ka jingsuk, ha kaba ka jingpang baroh kim don shuh. Ta ka daw nga ong ïa phi mynne, lada phi kwah ban lait noh na ki jingpang ki jingshitom, shu ïap noh. Namar hangta ki jingpang baroh kim don shuh. Hangta ka jingïap kam don shuh. Hangta ka jingsngewsih kam don shuh. Hangta ka jingpang jong kane ka doh kam don shuh. Namar ïa ki baroh la klet. Ngi klet noh ïa ki shirta jingim. Ynda ba ngi don bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Nga la poi artat sha kaba kut. Shuwa ban poi sha kaba kut nga kwah ban ïathuh ïa ka story ka jong nga. Nga dei u khynnah uba dang 14 snem mynba U Blei u khot ïa kane ka jingim ka jong nga. Nga dang 14 snem mynba U Blei u khot ïa nga. Bad u buh ïa nga ïa kane ka jingsngewkhia ha ka dohnud, ha ka rta kaba nga dang 14 snem. U la khot ïa nga. Nga ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Trai. Nga ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Trai. Ha ka jingkhot ka jong U Trai u ong ïa nga, ka lyngkha ka la pynmih. ki nongtrei ki khyndiat. Mano ban leit na ka bynta jong nga? Mano ban ïeng na ka bynta jong nga? Ka lyngkha ka la dei ban ot noh. Mano ban leit ban ot ïa kane ka lyngkha? Nga la ïohsngew ïa U Trai ha ka rta kaba nga dang khynnah 14 snem. Phi, ka rta ka jong nga 14 snem, phi, ngan ïathuh ïa phi, nga dang phong ka patlun kaba pei shadien. 14 snem nga dang phong ka patlun kaba pei na khmat na khohsiew jong nga, 14 snem. Haduh 16 snem nga dang phong ka patlun kaba pei na khohsiew. Namar ngi wan na ka longïing ba duk. I pa i la khlad noh mynba nga dang rit, nga dang khyllung khynnah. Namar kata ka daw, ha kata ka por, hapdeng kata ka jingduk bad ka jingkyrduh, hapdeng kata ka nongrim kaba nga don, nga la ïohsngew ïa ka sur ka jong U Trai uba khot ïa nga, uba ong ka lyngkha ka la pynleh, mano ban trei ïa kane ka lyngkha ka jong U Trai? U Trai, nga hangne, to phah ïa nga. Trai, nga hangne lada me ibit ïa nga. Trai, nga hangne lada me la ibit ïa nga. Lada me ïadei ïa nga. Lada me ikup ïa nga ba ngan trei ïa ka lyngkha ka jong me. Lada me ikup ïa nga ba ngan long nongrah ka khubor ka jong me. Nga hangne, to phah ïa nga, Trai. Ha ka snem kaba 18 snem mynba nga dap ïa kata kaba 18, nga la hiar sha ki thaiñ ri thor jong ka ri India ban pyntbit ïa lade ha ka jingpule ïa ka ktien ka jong U Blei. U Trai u khot ïa nga namar u sngewthuh, u tip ba ka don ka lyngkha kaba khraw na ka bynta ban trei ha ka hima ka jong u. U Trai u lah ban khot ïa nga bad phi kane ka janmiet. Kam pher phi long kumno. Phi lah ban dei kiba duk, phi lah ban dei kiba riewstad, phi lah ban dei kiba stad, phi lah ban dei kiba duna ha ka jingstad. Ngam ong ki bym stad, ngam ong don u briew bym stad ha pyrthei. Kynmaw ïa kane kawei, wat ju shah ban hikai bakla nano nano ban ong ba phi dei kiba bieit. Ym don u briew bym stad ha pyrthei. Baroh ki briew ki dei kiba stad ha pyrthei. Te ka daw ki don kiba kham stad, ki don kiba kham duna ha ka jingstad. Hynrei baroh ngi dei kiba stad. Phi lah ban long kiba stad lane kiba duna ha ka jingstad hangne ha pyrthei. Hynrei U Blei u mon ban pyndonkam ïa nga bad ïa phi. U Blei u dang khot ïa nga bad ïa phi kane ka janmiet. Bad phi ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Blei kane ka janmiet kaba mynta. Kumno phin leh ïa ka jingkhot ka jong U Blei? Hato phin ong, A Trai, nga hangne, to phah ïa nga? Ne phin ong, A Trai, nga dang confuse, nga dang artatien, nga dang shu kulmar jingmut, ngam tip ne me khot ma me ne mano ba khot. Namar ki don shibun ki calling letter kine ki sngi kiba mynta. Ki don shibun ki invitation kine ki sngi kiba mynta. Ngam lah ban tip, ko Trai, ka dei ne em ka jingkhot ka jong me. Hynrei ngan ong ïa phi, ka sur ka jong U Trai dei. Sa ban ïathuh ïa phi kiba ka jong U Blei. Ka sur jong U Trai dei, ka dei ka sur kaba shisha. Ka sur jong U Trai dei, ka dei ka sur kaba shai kdar. Ka sur ka jong U Trai dei, ka dei ka sur kaba ym ju bakla. Ka sur ka jong U Trai dei, ka dei ka sur kaba phi lah ban sngewthuh ba ka wan na u. Samuel u khlem bakla ha ka rta kaba u dang rit. U David u khlem bakla ha ka rta jong ka jinglong samla. Moses u khlem bakla ha ka jinglong tymmen ka jong u, 80 snem u ïohsngew ïa ka sur ka jong U Trai. Namar ka sur ka jong U Trai, namar ka sur ka jong U Trai ka dei ka sur kaba shai kdar. Ka sur kaba shai kdar. U khot ïa nga bad ïa phi kane ka janmiet. Samuel u ïohsngew ïa ka jingkhot jong U Trai na jingthiah. Phi tip baroh ïa ka jing story jong Samuel. U ïohsngew ïa ka jingkhot jong U Trai na ka jingthiah. U ïohsngew ba U Trai u khot ïa u ha ka shiteng miet, ha u ïohthiah. U ong, nga hangne Trai, kren ïa nga. U Paul u ïohsngew ïa ka jingkhot jong U Trai hapdeng ka jingïaid lynti, ha ka pdeng lynti u dang ïaid. Lehse kum kane ka janmiet kaba mynta, don kiba dang don hapdeng lynti, U Trai u khot ïa phi kane ka janmiet. Lehse phi ïohsngew ïa ka jingkhot jong U Trai kane ka janmiet kaba mynta. Phin leh kumno, phin leh kumno jong phi? Phin ong, Trai, ngam donkam ïa me. Phin ong, Trai, ngam kwah ban ïatrei bad me. Ne phin ong, Trai, nga hangne nga pynjem ïa lade ïa ka dohnud ka jong nga, pyndonkam ma me, Trai. Kumno phin leh lada phi ïohsngew ïa U Trai kane ka janmiet? 11 ngut ki synran ki don ha ka pung mynta ki dang ïa khwai dohkha lane ki dang ïa tong dohkha. Petros, u Ïoannis, u Jakob, u Andrew. Ki dang ïa tong dohkha. Trai u khot ïa ki, ki ïohsngew ïa ka sur ka jong U Trai. Lazarus, nga la ïathuh ïa phi mynnin. U thiah tngai ha lum jingtep. Ha ka jingtep kaba thymmai kaba la tep ïa u Lazarus. U ïohsngew ïa ka sur ka jong U Trai. U ïohsngew ïa ka sur ka jong U Trai. Wat u briew ba ïap u sngewthuh phi ïa ka sur jong U Trai, phim sngewthuh sa ma nga phi ne kiba im. U briew ba ïap Lazarus. Ha ka Gospel Ïoannis ka lynnong ba 11. Briew ba la ïap, uba la tep la saw sngi ha lum jingtep. U ïohsngew ïa ka sur ka jong U Trai. Bad u sngewthuh ïa ka sur ka jong U Trai. U khie na kaba ïap. U ïaid. Bad u bud ïa U Trai. Hangne ka janmiet, Lada U Trai u khot ïa phi, hato phin jubab ne em ïa ka jingkhot ka jong U Trai? U khyllungrit u Samuel u bud ïa U Trai. U samla saw syntiew u David u bud ïa U Trai. U tymmen Moses 80 snem u bud ïa U Trai. U nongïap u Lazarus na lum jingtep u bud ïa U Trai. Ma nga ma phi, lada phi ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Trai kane ka janmiet phin kumno? Hato phin kyrteng dien? Hato phin kyrteng dien? Phi lah ban kyrteng dien, kynmaw ïa kane kawei. Phi lah ban kyrteng dien ïa ka jingkhot ka jong U Trai. Phin ym lah ban kyrteng dien ïa ka sngi bishar ka jong U Trai. Phi lah ban kyrteng dien ïa ka jingkhot ka jong U Trai. Phin ym lah ban kyrteng dien ïa ka sngi bishar, ka akher ka sngi bishar ka jong U Trai, phin ym lah ban kyrteng dien. Iwei pa iwei, kiba rit bad kiba khraw, ki rangbah, ki longkmie, ki samla, kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 20, ka ong ngin ïa ïeng baroh ha khmat ka khet bishar ka jong U Trai Jisu. Iwei pa iwei na ngi ngin ai jingkheiñ ïa ki kam ka jong ngi kaba ngi la leh, la bha lane la sniew. Ka jingkhot ka dang sah ha kane ka janmiet. U Trai u khot ïa nga bad ïa phi ha kane ka janmiet. Phin leh kumno lada phi ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Trai? Lada U Trai u khot ïa phi ha kane ka janmiet, wat pyntud ka nong ïa phi. Wat pynslem, wat pynlehrain. Wat kyrteng dien ïa ka jingkhot ka jong U Trai. Namar phin ym lah ban kyrteng dien na ka sngi bishar ka jong U Trai. Phin ym lah ban kyrteng dien na ka sngi bishar jong U Trai. Phin hap ban ïeng na ka sngi bishar jong U Trai phi baroh. Nga ruh kumjuh ngan ïeng ha ka sngi bishar ka jong U Trai kawei ka sngi. Phin leh kumno lada phi ïeng ka sngi bishar jong U Trai kawei ka sngi? Phin ai daw. Phin ong, Trai, ngam ïohsngew. Trai tip ïa kane ka tarik 15 tarik jong u bnai October 2022. Phin ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Trai, u khot ïa nga bad ïa phi. U khot sha ka jingkylla kaba mut. U khot sha ka jingpyllaitluid. U khot sha ka jingjahthait. U khot ruh kumjuh sha ka jingsuk ka jong u. Phin leh kumno lada phi ïohsngew ïa U Trai kane ka janmiet? Lai tylli kiba lah ban pynduh ïa nga bad ïa phi ban sngap ïa ka jingkhot ka jong U Trai. Kaba nyngkong ka dei ka jingbymngeit. Kaba ar ka dei ka jingartatien. Bad kaba lai ka dei ka dohnud maw. Ka dohnud maw kaba ym kwah ban sngap, kaba ym kwah ban ailad ïa U Trai u kren ïa phi. Ngin sa leit noh na kane ka jaka. Lane ngin ym leit noh na kane ka jaka lada don ki mynsiem kiba kwah pynïasuk ïa lade bad U Blei. Nga ong ïa phi, ngam ïawer sha ka balang. Nga ïawer ïa phi ba ha ka balang ba phi don, leit phai sha ka balang kaba phi don. Ngam ïawer ïa phi ban wan ha ka balang kaba ngi don. Lada phi la don balang, leit ha ka balang kaba phi don. Leit ïasyllok biang bad ki rangbah, ki nongïalam jong ka balang. Leit ïakynduh biang bad ki, nga la jngai na U Trai Jisu, nga kwah pynthymmai ïa lade. Leit sha ki ha kane ka sngi bad kane ka janmiet kaba mynta, lane lashai ka sngi. Wat pynap ban wan phai sha U Trai. Lane lada don pat ki mynsiem ba kordor ba pat pdiang ïa U Jisu Khrist, kiba dang don don shabar jong ka balang, lada phi donkam ïa ka jingïasyllok, ngi don ha kane ka jaka ban ïasyllok bad phi na ka ktien ka jong U Blei. Nga tip U Mynsiem jong U Blei u kren ïa ki dohnud jong phi. Nga tip U Mynsiem jong U Blei u ktik ha kane ka janmiet kaba mynta. Ba katba ngi dang rwai, ngi dang pynleit jingmut ha kane ka por. Katba ngi dang rwai, ngi dang pynleit jingmut. Lada phi ïohsngew ïa ka jingkren jong U Trai ha kane ka por mynta, aiti noh ïa lade sha U Trai. Aiti noh ïa lade sha U Trai. Ko ki baieit ki jong U Blei, nga kwah ban ong sa shisien, ban ong sa shisien ha kane ka janmiet kaba mynta. Lada U Trai un khot ha kawei ka sngi ïa u nombar jong phi, lada u nombar jong phi u la dei ba la shah khot ha kawei ka sngi, phin leh kumno? Phin leh kumno? Phin respond ne em? Phin jubab ne em ïa ka jingkhot u nombar jong phi? Ne phin leh bym sngewthuh? Ne phin leh bym ïohsngew? U Trai u tip ba u dei u nombar jong phi. Kane ka janmiet, kane ka janmiet, phai sha U Trai. Ki don bun ki samla ki wan na balang ha kane ka janmiet. Ki don bun ki longkmie ki wan na ka balang ruh ha kane ka janmiet kaba mynta. Ki donkam ban aiti ïa lade ha U Trai Jisu. Namar u dang khot ha kane ka janmiet kaba mynta. Ngim kyrkieh ban leit na kane ka jaka. Lada don ki mynsiem kiba kwah ban tip ïa U Jisu Khrist, ngin ïasyllok bad phi ïa ka ktien jong U Blei. Lada phi kwah ïa ka jingduwai, ngi don ha kane ka jaka ban duwai na ka jong phi. Hynrei lada phi don ha ka balang, ngi ong ïa phi leit sha ka balang kaba phi don. Ngin duwai na ka jong phi. Ngin ïasyllok bad phi ïa ka ktien jong U Blei. Ngi don ha kane ka jaka kaba mynta. U Trai Jisu u khot ïa phi. Samla, wat leh ei ha kane ka janmiet. Samla, wat leh ei ha kane ka janmiet. Samla, ong ïa phi, phi ïohsngew. Phi don ha kali ne phi don ha lynti syngkien. Khlem U Jisu phi dei kiba khot bit. Khlem U Jisu ha ka jingim jong phi, phi dei ki briew kiba khot bit tam. Phi dei kiba khot bit tam. Khlem U Jisu ha ka jingim ka jong phi. U khot ha kane ka janmiet na ka daw. U khot ha kane ka janmiet na ka daw, samla, ki longkmie, ki rangbah kumjuh. U khot ha kane ka janmiet. U khot ha kane ka janmiet. Phi dei kiba khot bit. Trai u khot ïa phi kane ka janmiet. U Trai u wan ïashem ryngkat ïa phi kane ka janmiet kaba mynta. U Trai u wan ïashem ryngkat ïa phi kane ka janmiet. Wat pynsah ïa kane ka janmiet. Kane ka janmiet ka jong phi. Ngin ïa duwai ïa phi. Phi donkam ngin wan sha ka jaka ba phi don, U Blei ban duwai na ka bynta jong phi. Shuwa kti ka jaka phi don ngin wan sha phi ban duwai na ka bynta jong phi. Ban don ka jaka. Phi don ka jaka jong phi, jong phi. Phi don ka jaka ban ïasyllok ban duwai na ka bynta jong phi. Duwai. Ngi wan ban ainguh da ka dohnud baroh. O ngan kwah haleluya. Ngin ym leit kynkieh ha kane ka jaka. Lada don ki mynsiem kiba kwah ban ïasuk lade bad U Blei, kiba kwah ban aiti ïa U Blei kane ka janmiet, ngin ap ïa phi. Ngin ap ïa phi. Namar kawei ka mynsiem ka dei kaba kordor na bynta U Trai Jisu. Ngi shu ong ïa kawei ka suba, leh ïa u sa shi suba. Leh ïa u sa shi suba. Jisu u ong, kawei ka suba, kawei ka shi suba kaba kordor na bynta jong nga. Kawei ka mynsiem na bynta jong Jisu kaba kordor. Kawei ka mynsiem na bynta jong Ngi don ha kane ka jaka. Ngi don ha kane ka jaka ban sngewbha ban ïa u Trai. Ngi wan ban ainguh da ka dohnud baroh. O ngan kwah haleluya. Ngi long nongpynïaid ïa ka jingim jong nga. Nga ngeit ba me long ki Amba, ngi wan ban ainguh da ka dohnud baroh. O ngan kwah haleluya. Amen. Ka jingkhot sha ka jingkhot, ka jingkhot ka dang sah ïa phi. Kiba dang don na pdeng ka pop, kiba dang don na pdeng ka jingdum, kiba dang don na pdeng ka jingeh jong ka jingim, kiba dang ïaid ha la ka jong ka mon ka jong phi, kiba dang sngewsih ïa U Trai, kane ka janmiet, kane ka janmiet ka dang khot sha ka jingkylla kaba bun. Ka dang sah ka jingkhot sha ka jingkylla kaba bun kane ka janmiet. Hato phin wan ban aiti ïa U Trai da ka jingkylla kaba bun kaba shisha, da ka jingpynthymmai ka dohnud ka jong phi. U Trai un thaw thymmai ïa phi. Un ym repair. Namar lada un repair, ngin sa jot, ngin sa pra biang sa shisien. U Trai un thaw thymmai beit ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Wan ha U Trai Jisu un thaw thymmai ïa ka jingim jong nga ka jong phi. Kan don na pdeng jong ngi kiba dang sah ha ka pop. Don na pdeng jong ngi kiba dang sah ha ka jingpynbeit ïa Soitan. Ka dei ka dang sah ka jingkhot ïa ka jingim ka jong nga. Ka jingkhot ka jingjot ka jong U Blei. Ka jingkhot ka jingsuk ka jong U Blei. O ngan ai ka jingsuk ha phi. Ym kumba ka pyrthei ka ai. Ai, ai. Ïoh kane ka janmiet, kane ka janmiet. Ïoh kane ka janmiet, kane ka janmiet. Namar jong lor jong ruh sha kham. Namar jong lor jong ruh sha kham. Ai shuwa ba kan jia ka jingkhot jong namar jong phi. Kane ka por jong phi. Tip ki dang bun ki samla. Tip ki dang bun ki samla. Ba Mynsiem jong U Blei u kren ïa ki, hynrei ki dang sngewsih. Ki dang sngewsih. Ki dang sngewsih, ki dang sngewsih. wan sha U Trai Jisu. Ïa nga, ïa nga, me.